Klebi perlu kiba JP ni video nak post ke por. Hakani klemat nga don bun ki kiba kwa ban ong api. Tinre kiba shon bah hadu menta mene ko mangi ilang hakim lang salang bat kiba bun kiba bun apeng jongi kum ki yeng kesem kum kiba yeng sem ki hinmen ki kpa bat kiwe ngi laju ya shem kini ki jing e kabai day bat kini ki jing kerni di ya kini ki jat jing di kiba shirkai bah Yasi kiba ngila penong kiba don hang ni apa ki belang salang. Perbuna pedeng ki para ki jongi buna pedeng ki khun ki jongi ki persa ki jongi bakum ta ter. Kila ngop bagi ni jingdi drugs. Kila don ki kies ki bagi kena red ru kila ngop hau ni ki kena samla khamtam bat kumjuru ki samla rangba bat ki rang baru. Tibat kani ke jinglong jingman jong ki belang salang kalabu ya ki bebun ha ke jing sngudiau ke jing sngusi bat kajing bam idon lat don jingkermen hakabai day bat ka banong banwan ra ya kata karukom long leni takarukom berkat perdan ke batmai leni ke ba kini ki kena samlagi belangop kila ban lat nyo na kani ke jat jing syati amrau ken binyo ya mentahi hajan man koi pakoi ke yeng ladang ye keren hang ni hapo sor selong ki leni mdei tang sor selong ru desila manong juai ne bat ki bentai balong ki kham long sor khendian jan kawai pakawai ke yeng don bet menur perlok leni bahayeng nei belangop shuni jat jingdi tibat kat bai ye kenu habaya keren don bet ki banong ba khun jong ita leni para jong ta leni perlok jong ita bukum ta ter ki ba langop shuni jat jingdi ngaru shimet nakaliang jonga kalong kum tahi ki don ki bahayeng ki perlok bat ki wei ki bala ngop teng hauni uja jingdi bat kebu jing ya kayeng kesem tibat nadu ba ngilap nadu ba ngi hab banyak lingma kumta da nong no ban hab banyak lingma kita jing banong ban yale yauni uja jingdi ni uja jingkerni hapo yeng po sem ngimban si ban hab ban yeng scam lan yeng rangba da kawai jing temu kata kalong ban yang persya ya uni uja jingdi ban seneng ban kenturu ikiwe bikim dai ban ngop tinggi persang di babun ki rukam le si bun apeng jong pi kimi ki paru ki persang ban le di babun ki rukam da ka bom ka basyo ki babun ki bapin le si ngamla ban nyulut bro khajang ni mo tinri ki babun apeng jong ngila persang dala ka jong jing kot bor ban le habai dei kan ni ka sarkar lawan ra ki program buper nakaliang ki pulit nakaliang ki seng trimon sobha bat ki la persang ban wan ra ki jing kelang ni tibat lesi kani kajing yale kandang jur bat kandang yai beteng nang ni syakman namar ba kani kajing yale kam lesu kajing yale batang dang menin tiba ka basa hi menta ka long ba kumnu bengingin ngin safe mo ko tin pareng ya kini ki khun ki jongi lani ta ka pateng jongi banwan kini ki khna shi pho ka wisnem kini ki ban ki badang khi samla menta bikin laj nya kajing sya te mrau hauni leni bikin light hiru nak jing sa pen itu hauni dah kani ke jing thmu dah kani ke jing kta hanga shimet hi kum utau henmen neni kum utau long kpar ko ju ko por kim lang salang ting labu thong mentau snem hi jong niu arjar usau hi bro we bat kini snem ki banwan bangan yang yale ya kani ke jing kerni dala ke jong ke bor hi kar ke bangala ngala ban sneng ngala ban ya selok bat kumta ter tinre ngamla banong banle lut ka shabadon mangan shusneng lu ka di badon tinre ngala shim hi dak sinjam hi naladi bat bakata kalong ma ban pen bana shu ka perthai ban keren syak ka perthai man ka pohar ba mi video ni ba ya bayang kumta ter bakata kalong banong sha uni ujat jingdi ti ide jing persang berit ijonga bangla sedang nadu pada Disember musim snem tiba kata kedai lingba jong kini ki jat jing phong ki bangal tho hang ni kani ma tho no to drugs ke bamut ong ya uni ujat jing di pia kani ti kani kedai ke banga ngale haki tupia ke banga ngaju persang ban phong ni persang ngaju phong hi kini man kapor habalik bawan bat kumta ter ti bat ngala persang balik ikani nadu bana Disember bat ngala khmi tho kalong kumno hatu ka don em ka khubor hatu don em ka jingkta habai dei bat ka ba shupong kumne bat don na pedeng ki perlok ki babun ki jongi ki ba man ka por bangale gini ki video POE ya kani ba ki babun na pedeng jongpi ki bala kwaru ban kwa ya kani ka pis hang ni ka bang ba ngale kumne ngasgo kam dei kata boong balik business mo banong ban persang ban wanra ya pi ya kita ki jat jing pong ki ba lesi ki ban long
beta jong phi la ni ban di hayo kan ki jajing phong ban di hayo ti kam damut e kam ta then dei ka ba kong san ni ka ban napo download hi ka dei thik ban pen sapriang ni khubor ba kam damut e ba phi hab ban shu keren tak tien teng nak ba shudan kumni ru kala keren hi ka khubor hakayat ka yeng ta ngasongo ikibon parlok ki ba layo i ki bla notice le si kani bat ki ba kwa ru ya kini tin nabenta kata ngila mga gi parlok ngila pursang banli ikini limited edition tang khndiat copy bangi ngi print ikini nabenta jong kitu ki bakwa ban ya snow akti lang hakani ka jing pursang manong ban banile persa yuni jajing di hakim lang salang bangila print hangni kidon hangni katu kan Italy kadon ke Bali ke Bayong ba ka golden hangni ampun ifi ko din ko we kani kadi ke ba ngalaju pong kum kani kajat ngalaju pong bunsin but kani hani kadi ka fresh piece kadi barang kemai but kini kidai ki material ki ba bhai ru ki ba dei kita water resistant material mu ti kini kidai ki ba bun apeng ki parlok jongi ki blai i kani ki lakwa ban yo kani kopi lani ya kani ka piece kum kini bang yo ban print katu kani teli tang khniat teli ki badon hangni ki bangi ngi kwa ban ashapi ti sosi ba kani menta kan numpat dei ka giveaway ka babun apeng jong ki parlok ki khmilenti nama kani ka dei ka bangi sia persang hi si parlok daka lesi daka jinglut jingsep hi naldi shimet but namar ba kadi limited edition nginomla ban ai giveaway dan ni barong li hang ni bat aku juga por ki dondu kini ki barong stem hang ni ti ki barong li ki barong stem ki khamduna bat ni kham print bun ni print tang khniat phi mot le phi don jingmot phila ban comment hapo bat aku juga por om tang ma comment ri phila ban ngasabu ru you number hang ni hapo bat kumjuru ya ka link ke Instagram page ka ba phila ban order bit direct ya kini tupia nomor bikini pinom yo ini ki preno ini wiru kade ke jeng persanghi ke jonga shimet bat ke jong ini ki perlok ban yarap ban pen saphyang kini ka khubor mo tikini hang ni kide tegi water resistant material ki ba khamha tikidon ki ba kham tat lesi menong lo ki balong kum kini tamangim kwa banai phi di batat ni kwa banai at least ki bala kham biang om ki ba rem ru kum kini ki la kham rem knian om ki ba rem ru ki ba lesi ki ba phimla su ban afford lani ban kumda ban thiet kan tin rei pan ngiwan rai phi kini ki ba biang bha bro lai teli kini hang ni kidai ka jok material ba ka dor ban rius pa tingkamu ikani kadi ka dor ka bang ai offer bitang i phi thik na kani channel ban kham terwadi si seru khlambu si seru ndi kadi thik nam ta jong phi kila pi sngo dei le bismo ya ha bar kani ka jing persang ka jonga shimen te phila ban comment hapo phila ban order ye ikini phinum yu i bor khat kin phong ikini kin tang ka tu kani ngut ki ban yo ya kani ka piece kini hang ni ki badan hang ni ru om bor khat hang ni ki godang free le ni ki ba phila ban order ki dan hang ni ru ki bala ada order lupa ki perlok jongi katu kan ni lada pre order lupa nadu ki tu ki por pengasdang ban penmi ti kini ki dan katu kan Italy ki ba kila lej ru si ki perlok jongi ti ki dang sa hi sakatu kan ni ti lada phi kham kloim phi ban order lesi kan ni kan dei ke jong phi mo kinam ta giveaway bet ki way ngin sanak pun bala susu ni shkhmat tin re kan ni thik ba phin kursan lesi kan ni ke jing persang ke jongi ba lada ngidang la susu ba lada pisngo ngidang de susu ban le ni shkhmat lesi ngila ban wanra pa phi di ki pat ki offer ki ba kan long lang jing matoy namta jong phi namta jokim lang sa lang hi bro koi mo ti so sisien la de ba phi kwa ban yalap phi kwa ban kren ban ai ka khubor sha ki im lang sa lang dakani krukom ti nga kentu phi ba phila ban order bat nga try tang bakut chokani ki video yo lesi yo lalut penwan ru ikata mla bantep tian re nga kentu phi ba phin pen saphyang ki khubor lesi la de phim yo ru yani tupia kam lele kani ka ditang ka nong munal ni tang krukom ka ba ki perlok jongi ki kwa ban ya banisno khtilang tin re nabata jong kitu ki bam kwa lesi ya kini kitu pian ki bam cukup tu piala ni yo lesi phim yo su yo balalut ru kam lele tin re lech patch ki lang salang ban pen benai ni khubor ba ong em ya uni ja jingdi ong em yu drugs mo te kani di khubor ko jonga nam tak im lang salang nam tak ki mi pa ki hinmen ki kini baro basneng kraw ai ki jing selok but ai kata ka message ni khubor ko shine na kalyang jongphi ya ki barit ki jongphi banong em ya ni ja jingdi hang ni ki dei ki ni ki tupia ki bangi labu hang ni kini kani di ka
packing kerukom pack ke jongi brokhoi ki bangi labu khnang da bata jongi perlok jongi ki ladep order di kedar ni unim di kesenduk kek ni di kesenduk tupia mo bagini ki tupia kan rong hani kumtu bat menu ki order kila banyo ikan ni tupia ketuk rukam kenang ketuk rukam ngisa ai per khti jompi da kan rukam mo begini rubar khoi kini di ki bangi ladep seal borok khoi bat ki don hang tu ki rong yong hang ni ki rong stem hang ni kowe din kowe bat ki rong li pat hang ni kalau kuncu ini the final message showing you spread the message, say no to drugs. TikTok Piastinas order no wood. Dia live lang kwa susu ini ke details bat kiwi second mau kan sebut details ni apa. Kalau si bon PJP PJ kersan kapor hadu ni kleman dia kan ni ke senang kabarit ke jongi kermen pi penai ke jing kersan. Kalau si bon pulang si siam yang pi pakai video. No to drugs. Yeah. TikTok, it's nice.